Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hangne kala krensai te uta ubangek bat yo penoptis on penim henre ye uta ubangek on penrem tadangi le ye ki pop ki bakhau ladangi le ye kino ki kamsneu tongina kala ka bamutno khnang ba nginla ban ya kendu badu jisu khnang ba nginla ban yo i badu jisu yo bangin long kum ki nongle jingle ki balet sha emos hakba kim itu yu jisu watla kilaya yat lentir katro namar lapan thameno iki khmat ki jongki te katnole mangile ki bapo katnole mangile ngin la banu i yu jisu namar ki pop ki jongi labit da ki tngit serta hello bro hagane kapor ngakwa ban kren kato katne ki ktien ki jong blay namar menta kasngi kadai kasngi Easter Sunday kabadai kasngi sa jengkan mau jong kajing mipat jong utra jisu nakibaya hadin bula sya sa narapna haki sipai rom haki arhajarsna menswa kane kasngi Good Friday kadairu kasngi kabaningkong jong katayo namar katkum ki Kristan ki ken bakasngi Sunday lane kasngi ublay kadai kasngi kabaningkong jong katayo kasor karpat kakhen ba ka monde kadai kasngi kabaningkong jong katayo henre ki Kristan ki ngek bar ki ken ba kasngi Sunday lane kasngi ublay kadai kasngi kabaningkong jong katayo te yakane kasngi Easter Sunday la ken kentang ha la buram ha daki Kristan hasatlak jong kaperte namar bakate kasngi sa jengkan mau jong kajing mipat jong tra jisu hadin bu ulayap na kajing sya sanarna te utra jisu ulami ha kabalai kasngi hadin bu ulay sya sanarna te menta nga kwa ban kren saphang kajing mipat jong u jisu te parlok pila ban siam naka gospel ka jong u Marcos kala nong ka bakhatsan ka dekhot ka ban ningkong ter hadu ka bapra bat pila ru ban siam naka gospel jong u Matthias ka nong ka ba arpupra ka dekhot ka ban ningkong hadu ka ba sipo mentangan pule nakane ka gospel jong Marcos kan pule ya kane ka lenong ka bakhatsan ka dekhot ka baningkong hadu ka bapra bat ngan sa pensyong nong rimru khendiat na ka gospel jung Matthias ki kentin ki ba ongkum ni ondala la ka sabaton te ka mari ka nong Magdala bat ka mari ka kmi Jacob bat ka Salome kila thit ya ki jing ubi bakin yo wan ban pensle yo loong ba hadin baladep kasabaton kadai kasngi sajai hadin baladep kasabaton te kamari kanong Magdala bat kamari ka kemi Jacob bat ka Salome kila thit ya ki jingubi bakin yo ban pensle ya u jisu kini langut ki rukente ki long ki rukente ki ba i bagen ya u tra jisu bat hadin bakila thit ya ki jingubi bat hadin baladep ka singi sajan lane ka singi sabaton ki lakwa ban let sajaka ba kitep ya ujisu gen dengan pule susu ya kini kit khot te dang step haka singi ningkong jong katayo kila wan syakata ka jingtep hamar ka mami ka singi kila kren parlok hite u uban pentelun no ya u mau yangi na ka jingkhang ka jingtep loong dang step hamar mami kasngi kila ya let sa jagatep jung jisu bat
kane ka jinglet ka jongki kade hakasni ublegen hangne ru kala krensai ka ong hakasni ningkong jong katayo kade kasni ublegen kasni ningkong jong katayo ya kaba ki kristan ki juken kentang ya kasni uble tlau makine ki laingut ki rukan thei kila lech sa jingtep jong jisu but ngan pule susu mo kila ya kren parlok hite uban pentulun no yu mau kine ki laingut ki rukan thei kila ya kren paramaki ke mano ban pentulun yu mau ban weng yu mau khnang bangin yo ban lech sa jakatep yu jisu namar hatwar sabar jong ka jakatep yu jisu la khang do mau ba he te nakaliang jong kine kiru kan thei papli sadai artat kiru kan thei bat kaweru mau lo ba he kilaya kren ken para maki mano ken ban pentelun ya umau ban weng yu mau khang bangin yo lek hajaka baki tiap yu jisu Nrei jayu ngan pule ya kine ki tkot te haba kila jungo kila yu i balala pentelun no yu utau mau naba ulalong bakrau haba kila besut te hakata ka jingtep kila yu i ya usamla basyong syakamon ubalakup ya ka janli ke bajenso kila shifting ru te haba kine ki laingut ki rugan thei kila poi sya jagatep yu jisu kila yu iken bala pentelun no ya umau bakhang ya ka jagatep yu jisu ladon uba pentelun haba kila ya rung sapo kila yu i ba usyong we usamla uba kup ya ka jankup kembali but kine ki rugan thei kila ya shifting ken haba ni pule naka gospel ka jong u Matius kalenong kaba arpupra kadkhot kaba ar bat kaba lai ka ongkumne hakmi ru lakhi jumai bakrau nabau angel utrai ula hier na beneng bat haba ula wan ula penteluno ya mau khang bat ula syong halor jong ka khmat jong u te ka long kum ka leli bat ka jan jong u ka li kat kayor laong ha shwa jong ka por ba kine ki rukan thei kin poi ha ka jakatep jong jisu kala don ken ka jing khnyu jumai ka bakrau laong ba u angel jong trai ula hier sakhandau nabneng but ula pentelun no yau mau bakhang ya ka jingtep jong jisu laong baka khmat jong uneu angel kalong kum ka leli bat ki jan jong u kili kum kayor te hangning la sha ken ba uneu samla ubadon ha jakatep jong jisu basyong hakal liang kamon jong ka jakatep jong jisu udei u angel ken udei u angel utrai ute ula ong haki wat shifting piawat yu jisu ubana nasaret ja ubala sanar phna ulami pat umdon hangni hakmi kajaka hakaba kiabu yu une u angel ula ong ken yaki neki laingut kiru kenthe ula ong piawat yu jisu ja ubala sanar phna u jisu umdon su hangni u jisu ulami pat ula ong wat shifting ula ong ken yakineki laingut ki ru kan thai ula ong wat shifting te hang ne
ka ong susu kumne nrei ki leja thu haki senran jong u bat ha u Petros ba u lej sha shuwa jong phi sha Galilea hangta phin yo i u kumba ula ong hapi te unu angel ula ong ken yakine ki lai ngut ki ru kan thei ula ong ki leja thu sha ki senran jong u bat sha u Petros u dei u senran jong u Jisu hi ken u senran u ba Shitrahem ha u ba ij bhai u Jisu unu angel ula ong ki ne ki lai ngut ki ru kan thei ba kin leja thu sha ki senran jong u Jisu bat sha u Petros ba kina lej sha Galilea khnang bakin yo banya kandu yu Jisu haba kilami no te kila phet no na kata ka jingter namar ka basngo phing bat ka basngo kendit kila ngat haki henre kim shimla yathu a hanoru naba kila shepti hadin ba kine ki langut ki rukan thei kila yo sngo ya ki jingathu jong angel te kine ki langut ki rukan thei kila mino ken naka jingtep jong u Jisu hakaba kim yo isu ye u Jisu namar ba u Jisu la mi pat te kine ki rukan thero hadin ba kila yo sngo ya ki jingathu jong u angel kila mino na jakatep ye u Jisu bat kila let wood namar ba kila ya shifting te kila kwa ban let wood ken but kim ya thu yano chapang kane ga jingja rei lo ong ba kine ki langut ki kanthei ki let bet wood ban ya thu seki senran jong u Jisu ken lada ngi pule naka gospel ka jong u Lukas kalenong ka ba arfulai ka dekhot ka ba ningkong ter hadu ka ba khatar kane ka gospel ka jong Lukas kaya thu ken ka thu sai ba kini ki langut ki kenthei kila let sha ki senran jong Jisu kila ya thu ya ka e ka balaja rei nakalin jong ki senran jong Jisu pat kim ngek ken ya ki jingathu jong kine ki ru kenthei kim ngek ba Jisu la mi pat te nakalin jong Petros lo ong ba u la leken ban let pet hajakatep u Jisu rei nakalin jong Petros ula laba u Jisu dan su rei don staki jan te parlok u Jisu ula mi pau ningkong haka mari kanong Magdala ban pen i dur khmat ken ban pen i ka dur khmat jong u ula mi pau ningkong haka mari kanong Magdala ken lada phi pule naka gospel ka jong u Marcos kalenong ka bakhatsan ka khot ka bakhandai ter hadu ka bakhatwei ka thu ken shapang ka jing mi pau jong u Jisu hakamari kanong Magdala ngan pule yakine ki dekhot haba ulami patte men step e hakasni ningkong jong ka tayo ula pau ningkong hakamari kanong Magdala nakaba ula beno yaki nyo ki ksoi kate ka lecha thu hakita kibala juya don lembat u kaba ki dang ngosi badayam kite haba kila yosngo ba udang im bad ba lala yu iru ya u daka kimnge kane ka marin nong Magdala kala yu iken men step kala yu i yu Jisu namar u Jisu ula mi pau haka but kane ka mari nong Magdala kade ka breu ka ba u Jisu ula beno yaki nyaw teliki ksut ba syong haka mensim ka jongka te kade ka breu ka ba layo jing pen kot na u Jisu ken
kane ka Mari no Magdala kala lecha thu ru sha kisnran jong Jisu Henry kisnran jong Jisu kim nge ya ka jingya thu jong kane ka Mari no Magdala kim nge ba u Jisu dang im hadin u Jisu ula mi pau sahaki arngut ki breu ki ba jumelin ban bot u Jisu hakapuar ba udang im uli u Jisu la mi pau sa hakine ki arngut kine ki arngut ki dei ki breu ki ba thmu ban le jingle chakawe kan nongrit ya ka tip kerteng daka emos te kadwa kine ki arngut ki dang yait lenti u Jisu ula ya kenduk kan batki ula yait lenti rangkat batki Henry lapen thameno yaki khmat dengki kim itu bau de Jisu la ya keren batki kiru kila ya keren batu Jisu Henry kim itu bau de Jisu te hadin kan baki dang ya keren kan baki dang ya yait lenti haba kila poi hakatakan nongrit ki ne ki breu lemadu Jisu kila ya syongkai ken kila ya syongkai but kine ki arngut ki breu kila kerpatu ya u Jisu ba un submit no batki namar ba kasngiru kala jansep te hamar ba kidang ya syongkai ha kapuar ba kidang yabam te kine ki arngut kila ai jing bam ru u Jisu but hakata kapor u Jisu lapan itu ken jakat durkhmat jong u sakine ki arngut bat kine ki arngut kila itu u Jisu te hadin ba u Jisu lapan itu yaki ula jano ken yaki te kane kalong ke kaban jaru yangi lada nimdon kataka jengek kabak scam ha u Jisu lada u Jisu un wan arsin hakane ka slaperthei le se na galiang ka jongi bon nangi watla ngilaya yat ringkat badu Jisuru watla ngiya kendu hajan badu Jisuru ngim itu bat on sapen thameno yaki khmat ki jongi tang kita ki bro ki ba hok tang kita ki bro ki ba ngich scam ye u Jisu kila ban yo i markhmat badu Jisu nrei kinong pop kibala dap dak kapop bat da kitngit lada u Jisu wan arsen bun nangi ngem la ban yo i u Jisu watlangi ya kenduk markhmat watlangi ya yait lenti rengkat kembalong kine ki breu kiba lejing lej ha emosru te kalong kebadan kam yangi bangin pai si u Jisu ladangin pat pediang u Jisu tongin pai si u Jisu tongin pediang u Jisu tongin kelak kemut ladangi lale ya kano ka basneu tongin imhok kenang ba ngin la ban yu i u Jisu lada u Jisu lawan arsen ban wan shao yangi nakani ka slaperthei to ngin ya kelak kemut lada ngila lepop namar bun nangi ngidon bet laki jongki pop watla kilong ki pop kibarit lane ki pop kibahero te to ngina kala kapamuto ladangi lale ya ki pop kibasirkhei namar ladangi dang sa kapop hangi ngimla ban yo i u Jisu tem ta ngakwaru ban kren syapang kine ki kentien yakaba u Jisu u lakren seki senran jong u haden ba uladep mi pau te kine ki kentien kiba u Jisu u lakren seki senran jong u ki longru ki kentien kiba don jingmut bat kiba don kam nakamta ki jongi nakamta jongi kiba ngech u Jisu namar lada
Ngimpediang ya kini ki kentin ki ba u Jisu u hikai haki senran ya ka ba u Jisu u tha haki senran larang ngimpediang ya kini ki kentin kamot kalong thala mat kalong leno na kamta jongi ki ba nge ki u Jisu te ngan pule ya kini ki kentin ki ba u Jisu u tha ukren haki senran haden ba ula dep mi pau ula ongru haki to lech ka parthai baro bato ya lap ya ka gospel haki benre baro te uta ubanget bat yo jing penbaptis on penim re ya uta ubam on penrem kini kidakru kin but ya kita ki banget haka kerteng jonga kin be no ya ki ksui kin kren da ki thlik bethamai kini ki kentin ki bau Jisu ukren se ki senran ki longru ki bat ton kam hadu kata-kata na kamta jongi ki banget ki u Jisu namar lada nyimpediang ni kini ki kentin ki ba u Jisu u betha hagi senran kamot ngimyo ya kata jing penim namar hangne u Jisu lo ong haki senran to lech ka parthai baro bato ya lap ya ka gospel haki bener baro te kalong ru ka jingsha hadu hakine ki por baki nongelam balang Kristen fer kia lap ya ka kerteng ka jong Jisu bat ki dapat baptis ru ya ki breu ya ki paiba namar hangne kala krensai te uta ubanget bat yo penbaptis on penim henre ya uta bomnget on penrem te nakalian ka jongi lada ngi kwa ban yo ya ka jing penim ngi de ban nget u Jisu bat ngi de ru ban yo ya ka jing penbaptis namar lada ngi yo yakine atli lada ngi nget u Jisu lada ngi yo ya ka jing penbaptis te kamot nginyo ya ka jing penim bata ngim nget u Jisu ngin yo kala ya ka jing penrem kakateng ka jong u Jisu kalong ka ba kraw hadu kata-kata namar hangne kala batai haka kerteng jonga kin ya be no ya ki ksut kin kren da ki thlit bethamai u Jisu ula kren ru syaki senran ba haka kerteng ka jong u Jisu la ban be ya ki ksut te ula hikai kin ya ki senran ba kin penkhie syaki breu ki ba syong ksut syaki breu ki ba pang ki ba sito te ngan pule susu ya kine ki kentien ki ba u Jisu kren kin rano ya ki psen bat lada kin daa ru ki ba penyap kan pen sneu ya ki ken kin bu ya ki kti ha ki ba pang bat kita kin khie u Jisu u kren ken syaki senran ba kin bakin penkhie ya ki breu ki bapang kin bu da ki kti ha ki breu ki bapang bat ki breu ki bapang ru kin koit na kataka jingpang lada ki ngeskem ha u Jisu te ka kerteng ka jung Jisu kalong ka ba kraw hadu kata-kata namar la ban penkoit ya ki jingpang ki jingstom la ban map ya ki pop lingba ka kerteng ka jung Jisu te dena ka ne ka daw ba hadu kakine ki poru bun ki breu ki ba ngeskem yu Jisu lada ki pang ki stom lada ki dwai ki kerpat yu Jisu ki yo ya ki jing penkoit ki yo ya ki jing penkoit bat lada ki don kino ki jing sngo shepting kino ki jing sngo kulmar jimut di berkatru lada ki dwai ha u Jisu ki yo ya kata ka jing tengen ki yo ya kata ka jing penkoit te perlok ngiu i ba
kine ki nongalam niam baper hadu hakine ki poru ki nongalam niam Kristen ken kia le banyak lap ya ka gospel syaki pajba kenang baki pajba kin yo ya kata ka jing penim bat ka jing kela ka pamut namar ladangi kela ka pamut ngin yo ken ya kata ka jing penim bat ka badon kam ngi kalong bangin yo ya ka jing pen baptis ondang la yo ya ka jing pen baptis ngi ban ngech kem ha u jisu ngi ban kela pamut no ya ki pop ki jongi ya ka bangi ngilale ngede ban im no kajing im ka baha larangi la ban le kumta kamot ngin yo ken ya kata kajing pen im bat uji suru un map ken ya ki pop ki jongi namar ladang ngim nge che uji su ladang nge tang ya ubelai kamot kalong leno kajing Kristen ka jongi uji su udai ukun jong belai ya ka ba ubelai ula IT ya ki kam jong u ha uji su bat ue ubanget ha uji su unom jersu nrei unyo ya ka jing im ka bom jukut te ka don kamengi bangin nget ha uji su kai namar hadin jong u Abraham hadin jong Moses te lami so uji su kai uji su lei udei kun uba kerpang bala pak kenang bulai namar hakapor ba dangpun uji suru omdei ba lapun daka bor jong breu ndai daka bor jong bulai lalab ba hakapor baka mari ka kemi jong uji su kampat ya syonglok kadang dei ka thai suti de kampat ya syonglok rei kal lalab ba kala armet ka jing armet ru kadai ka bawan na ublai te ngisothu ba ujisu udai kun ublai kai takadau pa kadon kam ngi bangin nget ujisu khnang bangin yo ya ka jing im ka bom jukut tada ngi le ya ki pop ki bakraw lada ngi le ya kino ki kam sneu tonginya kala ka bamut no khnang ba ngin la ban ya kendu ba ujisu khnang bangin la ban yo i ba ujisu yo bangin long kum ki nongle jingle ki bale sha emos hakba kim itu yu jisu watla kilaya yat lentir katru namar lapan thameno iki khmat ki jongki te katnole mangile ki bapo katnole mangile ngin la banu i yu jisu namar ki pop ki jongi labit da ki tngit serta te khnang bangin la ban ya kendu badu i jisu tongin ya kelano ke bamut hot haga ding imbro nyemlak ban biang ni don bet laki jong ki pop katla ki long ki pop ki barit lane ki pop ki bahiru rei kadon kamengi bangin kelano ke bamut khnang bangin yo ya ka jing im ke bom jukut tongin nget ya jisu tongin nget ya ublai te parlok ki jingkren ki jonga hakane kapor kilong tangkat ne te kublai shibun kublai syajar ngu apil page jakane ka video nakaling ka jonga ngakwa ban kren kham jrong rei ngamla ban kren jrong namar ba ka network ru kambiang takadaw ka syam jenjar nga bangan upload jakane ka video but larade ba biang ka network te ngala ban kren kham jrong an sulit ka live video rei ngadon hakajaka ka baduna network dena takadaw ke ngam kwa ban kren jrong than te watla ngamla ban kren baharu sephang ka bible rei ngaso komen bangalayo ban kren katne te to bulai un kerkhu ya phi ki ba ngap ya kane ka jingkren ka jonga nama kane ka jingkren ka jonga kalong ka badon kam ha kane ka sngi istar sonde ba takamta ki jingim ki jongi ki ba man la ka sngi to bulai un kerku bat un dalam tangkat bat phi kublai sibun ba phir pe ja kane ka video